Kumbalapan itu nga ngadayu dikon Richard Shilla nakachnong sanaro namdong parish. Biasa bahaya pi baru second program jengi haki Saul Air Channel. Bisa kemudian penting pi minta begitu nak play jengi ya dikon Richard Shilla iban sesiap pengetahuan do agak karwai tarik kelal kod aja pun reu. Minta akan dijenit midan hang ne ban yang dia jemput lani ban wading tip wede badi dikon kumno ka jengilong di im jengi nado dang karna. Dikulai sibun dikon ya Keji pelaj po jepi menyamenta lagi akan dia janmit kamtam akan dia share ane banyak merjing mut wede berkejing im jepi na do dangrit. Sementara keji kali bakwa wan IP sesuai itu ya kejing im jepi na do bapi dangrit hangno lakha IP menno bapi kan ngut sipara nangta pi fidai bakan no hakayin kasem jepi. Keblejibun Yepi ke channel Saul Air bagi ba loy banwat ini ke tip nga kumbalap itu ngadayu dikon Richard Shilla nakachnong sanaro bahap hagpo namdong parish Jawai Diocese lakhaya nga hau ka arfu sautrik urber khat khandai spa khandai pheulai napdeng ki prangut para ngadayu bakhadu but iway ihan man jungai shinrang ilakrat mentangi don arngut shinrang but sangut ki kenthei borok naki kilaya shonglok but setang iway badon hapdeng ke jingpang kermen ber ke jing isnei ublei sakoj nasdang ye gani ke jing pule junga ha ke Saint Joseph RC LP School Sanaro laduk kelas A haduk kelas 3 kat bangadang pule hakini hakajing long nong kendong jongi ngalong ru unong ablang bat ngalong ru unong ab masi kumba arsnem nangta house nem handai mengala syong kelas 4 ngalit pat sya ukris im secondary school namdong hadu kelas 8 handang ngala syong kelas 8 kelapoi ke cingkot ngalai asnyo ya ke cingkot bat ngala sedang ngala rung ya ke seneri ke bala sedang sisnem hapo namdong parish kumta haus nem bebut arhajar khat ar ngala rung ha seneri ke bapura hapo Blessed Nadini Seminary Umulong hadin hangtu ngala pendep ya ke matriculation hadin baladep ya ke matrik ibahalor kila ibit ya nga ban pa Saint Xavier Minor Seminary Upar Shillong. Arsnem ngala pendep ika 11-12. Hadin ang to kibahalor kila ibit iya nga ban pa pentibit haga kam mensim sya Spirituality Center Karkuli hagua hati. Kumbashi peu benai ngadon hangte arhajar khat ndriu hadu arhajar khat nyaw. Ndang lawan pai nangte bahalor kila ibit biang yang ban pa pentibit ha ke kampule filosofi bat BA ha Christ King College Shillong kumbalai senam ngala pendep ye ke cingpule bat hade nang tu ngalawan pai sedaisis kejiar angkat badai kesnem bala sedang jong covid kala simpor yang kumba arbanai ngasyong sying hade nang tu de kejing isnei bat de kejing kerku blai ibahalor kila khot biang yanga bat ngalai ban ya syekmat hak ban sim ya kajainle haus nyau tarik September arpeu nangta ibahalor kila ibit yanga ban pha ya ka regency kubasisnam hau Chris im parish barato hadin sisnam ibahalor kila ibit biang yanga ban pha teng biang ya regency ha ying bishop lombi sentu Jawai sisnam nangta kila ibit biang ki bahlor ringa ban pha pentibit ha ka kam pule jonga ban kham itu ya ublei ha ka ban pentibit kumno bangan syakri ya ublei bat ki para breu kira pha yanga sya Orient Theological College
ban pule ya ka theology hadin laisnam ha ka khatnyo tarik ujun mentau snam arpheu san ki bahalor kila ibit yanga bat lapan kentang dikon yanga bat hadin ang tu kembasi benai ngelawan pai sya diocese lejong bat ki bahalor kila ibit yanga ban pha le yakanika diaconate ministry jonga ha good shepherd parish Larambai kani de jing yai dan ti ban kot jonga Khoble sibon dikon ya itu jing batai jang phi sakane ke jing kali ko makali kumno fisngau aba phi yo kani khobor na kali jang ki bahalor jang phi kila ibit ya phi ba kila ilat ban siap ngetang ya phi kumleng do pada haju ko por kali kae kantin fisngi wa phi lajit kat kum gajing sneu kwa ya phi le gajing dan kam ya phi gajing imsing jang phi hadin bangalayo ay ka khobor ba ngan sa siapan kentang haka khat wai tarik jong January arpheu hundreu kap ai jing su ka ai jing kemen yang sikat dei kap kemen ya kemen sim jonga namar bale ngala thrang hi na du manswa ban sakri ya kani ka kam ka jing khot jonga kum ta ngadap da ka jing siau kemen ka pa kraw yo blai bat ya ki bahalor jonga ngajit ka kentin im sngi jonga your will be done kan long kat kum kamon jong me kepala sot na Matthews ke Bandriu Chipheu ngashim ye kane na marba kadon ka jingjia ka bang asyam ha ka jing im jonga ba bon sin ha ka jing yai dan ti jonga ngai kendu ik mau siang bat ngayam ru teng teng bon sin bangayam ngakwa ban pep no ban yai no se ka wei ka jing khot rei ublei urang pasio hanga ba ailat yanga bangan lei chewei ata gadau ha ka bakut ngong bei kadai kamon jong me da gadau bang hashim ye kanik pentin isni Kalong basko tenat ba yasnge ya ketukang kantin imsngi jong iri kon riset sela kanlong kamon jong me umroblei ula jide I wala eti ba kamon ka jong blei kanlong kata kantin ka ba I imsngi bane kusan wada padeng jing ai tanju insayo ban senia tang ha blei te kan ni ko we pedal se hadin da phila sajid kumleng do ka ai la se kin thmu ni kata ka thong ba kongsan kumleng do phinle ha jing im hobe de ba ki pai rungel ani bar ka jingan tiu ya ka balang ba de ka im lang salang ha ge ka wa misyong oi bangan salong kumuling do kamdei e ban ong ba ka jing thumu jonga hendrei kadai ka jing thrang ba jonga ong banga don ka jing thrang ba ha banga pe ya ki pai rungel sikani ki than sikani ka khamtam hagani ka diocese chungi banga ya I banga kham plei jingmut banga wan na kinong kendong bat nga kham plei jingmut ru sikinong kendong banga I bagarang don kam shibun hagaban nsiu thu eki shaka jing khot ka jong ublei bat ngai I bagidang don bon ki bajngai ki bam pat siu thu ya ublei ata gadau ngadon ka jing angnut ban lei ban wanra ika khubor wa bha shaki breu Eka wakadu au ko ban kali phi ase kum kantin pensilur lane ban aimen sim yaki khun samla yaki kemi ki pa abang Kristen ki khun ki jang ki khamtam ma pensilur ki ha ka ban sakri lane ban ya yakum ban ka kam ha ka sakri bulai ka ele se kata ka jang tu ka jang phi ha ka lang ki khun samla ba kum ju ru yaki kemi ki pa abede ba ka ne ka kam hoi ka jing khot galong ka babon jaj kumba ngila yo ka jing hikai na ki babon na ki phandar ne na ki no yalap ne na ki babon ki rukam ki yathu yangi bar ka kitin blai ru ka kren ba ublai u khot yangi ha ki rukam ki bapher henrei nga yalade na kwa ban pensilur ya ki badon ka bon babha ban sakri ya ublai ka jing khot se ka jing long ling do reuniam ru kadai ka jing khot ka pakrapang zagadau ngapan seluruh ki khon samla bagi dei ban sngap dei ban ong ba nga ngam khot ublei lane yangi khot ublei rei ngal ong pa bon sin habanga lik hikai habanga lik ai jing kren chino ngaju ong barbor ba ublei ula khot lupa yangi bangi long briu hadu menta dei na kadau bala khot ublei yangi ata kadau
ngapan shlo de phi ba ngidon kam ka kan ban snap yau blay namaru blay Ukraine ngi barbor haman la kapor jung jing im jungi ula aru ban kren higir pam ba pher ndrei ong phi ailat bat ai ka jing puson bat snap jaru teng khnang ba phin yo e kata ka jing khot ka jung blay Tasa hisen kublai phi dikon filap lai te por ko do jang phi ngisng men ban ya sngeu ya ka story balang kor ke jang phi hak be de ba jing im de phi na du dangrit hadu kan ne klimat engais kem ba ki khun samla jong ga balang jangi haman la ki balang snong haman ki paris kin bor ek nuksa ba bha ga jang phi kum gelang do bagin long ru kita ki bru ba no msim hak be de ba ka jing sakri yo blai hagi kampai ba khamtam hagi sakri blai hagi long riam ba jing long leng do disaisen ngai kublai phi baro kinong page ya kan channel ki jangi hakani kapor khamtam ngi karpa je phi ba phina ikar sya ngi na kapor se kapor